Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, ryngkat bad ki jingthmu kiba ngi pynpaw, ngin nang duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ai U Trai un nang pynshlei ïa ngi da ka jingïeit shitrhem ïa u, ba ngin long kiba bha, bad ngin long kiba khuid, kiba laitluid na baroh ki jingsniew. Ai U Trai un nang pynkhwai pynkhiah ïa ngi lyngba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka jingpule banyngkong na ka shithi jong u Ïoannis Bakhuid, ba U Blei u long ka jingïeit, bad U Blei u long ka tlong jong ka jingïeit. Bad haba ngi sdang ban ïeit, ngi dei ban ïeit kumba ïeit ïa U Blei, bad ngi dei ban laitluid na baroh ki jingsniew. U bymman u ïeit ha ka jingbrai, U Blei u ïeit ïa ngi da ka jingkhuid. Bunsien ngi ngop ha ka jingbrai, ka jingawria, ïa ki pop bapher bapher, ïa ka jingbishni, ïa ka jingtharai sniew, ïa ka jinglong ban kren tad burom ïa kiwei, ïa bun ki jingsniew ka rung ha ngi, namar ngi shah ïa u bymman ban pynshoi ïa ngi. Lada ngi shah ïa U Jisu ban synshar ïa ngi, ngin ïeit khuid ïa kiwei, ngin ym bishar ïa kiwei, ngin ym tharai sniew ïa kiwei, ngin ym pynmong ïa kiwei da ka ktien ka thylliej ne da ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ngin nang sangeh shipor ban pan map na U Trai ïa ki por ba ngi kohnguh ïa u bymman ban ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, ba U Trai un nang pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingtyngit jong ka pop. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi ïa ki por ngim shym ïoh pdiang ïa ka jingkhuid, ïa ki por ba ngim shym la ïeit kumba ïeit ma me. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki snam, da ki jingleh tlet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. kyndat ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to ma, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Na ka bynta kiba pang kiba shitom. Na ka bynta kiba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ba ngin dup lait na baroh jait ki jingjynjar ki jingshitom. Ko Blei, me uba u Khun ba la kha marwei jong me u la paw ha ka doh ka snam jong ngi. To ai ngi kyrpad ba lyngba jong uta ïa uba ngi ithuh ha kaba paw ba u long kum ma ngi, ngin don hok ba yn pynthymmai ïa ngi naduh ka posa jong ngi. Uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 7 ter ter haduh 10. Ko baieit eh, to ngin ïa ïeit iwei ïa iwei pat, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Bad ïa uta uba ïeit la kha na U Blei, bad u ithuh ïa U Blei. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Da kumne, U Blei u la pynpaw ïa la ka jingïeit ïa ngi. U la phah ïa la u Khun ba marwei sha ka pyrthei, ba ngin dup ïoh jingim da u. Ha kane don ka jingïeit. Ym ba ngi la ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei ma u keiñ u la ïeit ïa ngi. Bad u la phah ïa la u Khun ban siew kuna na ka bynta ki pop jong ngi. Ka ktien jong U Blei. Ngi sngewbha ïa U Blei. Na ka Salm 72, ka namba jingduwai 757. Na ka Salm 72, ka namba jingduwai 757. Duwai ka antiphon kaba ar. langbrot jong nga ki shah shkor ïa ka ktien jong nga. Nga ithuh ïa ki, ki pat ki bud ïa nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ma me ko Trai. Haba U Jisu u la hiar na ka lieng, u la ïohi ïa une u paidbah babun, bad ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngewsynei ïa ki. Namar ki i kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Kumta u la hikai ïa ki bun kiei kiei. Haba ka sngi ka la sdang ban noh, ki synran ki la ïawan sha u bad ki la ong, kane ka long ka jaka kynja, bad mynta ka por ruh ka la palat. To pan noh ïa ki, bad i kin mad leit sha ki nongbah bad ki nongrit ba markap ban thied jingbam ïa lade. Ma phi kin ai jingbam ïa ki, la ong U Jisu. Ki la kylli, me kwah ba ngin leit thied ruti bad pynlut 200 denar ban ai bam ïa ki? Katno tylli ki puh phi don? La kylli U Jisu. Ki leit peit. Haba ki la tip, ki la ong, san tylli ki puh bad ar tylli ki dohkha. Te U Jisu u la phah ïa ki synran ban pynshong ïa ki briew lynnong lynnong ha u plang ba jyrngam. Kumta ki la ïashong ter ter, 100 100 bad 50 50. Nangta U Jisu u la shim ïa ki san tylli ki puh bad ar tylli ki dohkha. U la khmih sha bneng, u la ainguh ïa U Blei, u la kdiah ïa ki puh bad u la ai ha la ki synran ban sam ha ki paidbah. U la sam ruh ha ki baroh ïa kita ki ar tylli ki dohkha. Baroh ki la bam ha ban da khadang. Ki synran ki la lum ka dar shang ki langbrot ïa ki lyngkot lyngkai kiba tam na ki puh bad ki dohkha. Kiba la ïa bam puh ki la long 5000 ngut ki rangbah. Ka Gospel jong U Trai. Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi la ïohsngew na ka jingpule na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis Bakhuid ba U Blei u long ka jingïeit. Haba don ka jingïeit, ïa ki lum ki wah kin phet noh. Namar ka bor jong ka jingïeit U Blei ka lah ban leh kam phylla ha ka jingim. Mynta u Ïoannis Bakhuid u hikai ïa ngi ba ngi ruh ngi dei ban bud ïa kane ka nuksa jong U Blei. Kumno U Blei u la pyni ïa ka nuksa? U la phah ïa u Khun, u Jisu. Bad lyngba ka jingïeit jong ngi ïa u Jisu, lyngba ka jingïatreilang bad u Jisu, haba don ka jingïeit, namar u long U Blei u long jingïeit, u Jisu u long jingïeit, bad ha u Jisu don kane ka bor ban ai pateng ïa ngi. Lada ngi ïeit ïa u Jisu, un ïeit kylla ïa ngi, bad kata ka jingïeit u Jisu kan pynjanai ïa ka jingim jong ngi, ka pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Bad ngin sa sdang ban ïohi palat ïa ka pud ka sam kaba ngi buh. Namar ha ka jingim jong ngi bun sien ngi buh ïa ka pud. Bun sien ngi don ki parda. Lehse ngi don ïa ka klat kaba kylla rong. Namar bun sien haba ngi peit ïa kiwei, ngi bishni ïa kiwei, ngi bishar sniew ïa kiwei, ngi trai sniew ïa kiwei. Ban ngim mutdur ïa kiei kiei baroh kaba sniew shaphang kiwei, ban ngi long ki don kata ka jinglong ban pynbriang haba ngim don ka jingïeit. Bunsien ngi lah ban ïohi wat hapdeng ki para khynnah, para samla, ki long kmie long kpa. Haba ym don jingïeit, ki sdang ban ïohi ïa ka jingduna jong kiwei. Mano ba pynbriang ïa ka jingduna jong kiwei? Ki briew ki bym don jingïeit jong U Blei ha ki. Namar ki khmat jong ki ki dap da ki jingtharai sniew. Ki ïohi tang ki jingtlot jong ki briew. Hynrei haba ngi long ki briew ba kup da kane ka jingïeit ka jong U Blei, haba ngi sdang ban ïatreilang bad U Blei, ka jingïeit jong U Blei ka sdang ban leh treikam hapdeng jong ngi, bad kan kylla long ka kam phylla. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u dang hikai ïa ki paidbah. Ki la don ha ri kynja. Bad kane ka la jia ynda U Jisu u la ïohsngew shaphang ka jingïap jong u Ïoannis Baptis. U Herod u la pynïap noh ïa u Ïoannis Baptis. Bad nangta ki apostol ki la wan phai na ka jingïalap ïa ka ktien U Blei. Bad U Jisu u ong, ïa ngin kynriah jaka. Namar ngi donkam ban kynriah jaka, lehse don ka jingma ïa ngi ruh. Don ka jingma ïa U Jisu, don ka jingma ïa ki apostol, te U Jisu u ong, ïa ngin kynriah jaka. Hynrei ki paidbah kim ïehnoh ïa U Jisu, ki la leit wad ïa U Jisu. Bad bun bah ki paidbah, ka ktien U Blei ka ong 5000 ngut ki rangbah. Bad ngi tip, man ki jaka lada don 5000 ngut ki rangbah, phi lah ban mutdur kumno re kumno, 10,000 ngut ki kynthei ki lah ban don. Namar ki kynthei ki long kam riewblei, kat shaba ngi leit ngi lah ban ïohi ki rangbah bunsien ki shong ha ïing ne ki leit wad ïa ki kam ki jam jong ki, bad ki long kiba jaituh khyndiat. Te hangne ha kane ka jingleh kam phylla jong U Jisu Khrist, ngi la ïohsngew don 5000 ngut ki rangbah, kaba mut baroh ki briew na kata ka thaiñ ki la tur sha U Jisu. Balei ki la tur sha U Jisu? Ban sngap ïa U Jisu, ban ïohmad ïa ka jingïeit na U Jisu, ban ïohsngew ïa U Jisu, ban ïohmad ïa ka jingisynei jong U Jisu. Bad haba bun ngut ki paidbah ki la ïohsngew shaphang ka jingïeit jong U Jisu, ki la sdang ban sngewkmen hapoh ka mynsiem jong ki. Kata ka atmosphere ngi lah ban ong, kata ka environment ngi lah ban ong, kata ka jinglong jong kata ka jaka ka la sdang ban kylla namar ka jingïeit, namar ka kyntien ka la mih na ka shyntur jong U Jisu. Kaba mut kane ka jaka ka la pynkhreh lypa ban pdiang ïa ka kam phylla. Namar ka jingdon jong ki briew kiba la ïohsngew ïa ka ktien U Trai ha ka met jong ki, ha ka shkor jong ki, ha ka mynsiem jong ki, bad ki la dap da ka jingkmen, bad ma ki ruh ki la ïoh pdiang jingïeit. Kat shaba don ka jingïeit ka jong U Blei, hangta ka kam phylla kan urlong. Nangta U Jisu u la peit, U Jisu u la ïohi kine ki briew ki la thngan. U Jisu u ong kumno, kine ki long ki langbrot khlem nongsharai. Langbrot khlem nongsharai. Lada ki langbrot ym don nongsharai kan sa jia aïu, ki langbrot kim nang shuh ban bam. Ki langbrot barabor ki shaniah u nongsharai, u nongap langbrot ban ïalam ïa ki sha ka jaka ba don ki phlang ba jyrngam. U nongap langbrot u ïalam ïa ki langbrot sha ka jaka ba don um. U nongap langbrot un bishar na kano ka jaka ki dei ban bam, na kano ka jaka ki dei ban dih um. Lym kumta kine ki langbrot ki shu lynga khlem da sngewthuh. Na kata ka daw U Jisu u ong, kine ki long ki paidbah, ki long ki langbrot, bad dei ma nga u nongsharai babha. Namar ngi tip ha ka ktien U Blei don bun ki jaka U Trai U Blei u ong, kine ki la leh beiñ ïa ki langbrot jong nga, ngan shim noh ïa ki kam na ki, bad ngan aiti noh ïa ka kam ha ki langbrot kiba long kiba kitkhlieh ïa la ka kamram. Mynta mano ba dei uta u nongap langbrot uba kitkhlieh ïa la ka kamram na ka bynta ki langbrot? Ba dei U Jisu Khrist. Te na kata ka daw, haba U Jisu u la peit, u la peit ïa ki paidbah kumno, u la peit kumba peit u nongap langbrot. Haba U Jisu u peit ïa ngi, u peit kumno ïa ngi? U peit ïa ngi baroh ba kum u nongap langbarot, nongsharai babha. U ïohi kumno ïa ngi? U ïohi ïa ngi kum ki langbarot. Kaei ka jingdonkam jong ngi ki langbarot? Ngi donkam ban bam. Ngi donkam ban dih. Ngi donkam ïa ka jingsharai. Ngi donkam ïa ka jingïeit. Ngi donkam ïa ka jingsumar. Ngi donkam ïa ka jingkoit jingkhiah. Haba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid, U Jisu u peit ïa ngi iwei pa iwei ha la ki jong ki jinglong jong ngi. Bad u ïohi kaei ka jingduna ba don hapoh jong ngi. Kaei ka jingtam kaba don hapoh jong ngi. Lehse ngi don ruh ïa ki jingtam. Ngi don bun kiei kiei baroh bym lah ban long ha ngi. Jingsarong jingim jong ngi. Ïa ki jingtlot ba har rukom. Bad U Jisu u ïohi ïa kane ka jingtam kaba don ha ngi. U Jisu u ïohi ruh ïa ka jingduna kaba don ha ngi. Bad u la ong, peit, nga isynei ïa ki. Nga peit isynei ïa ki. Namar balei? Kim don mano mano ban sumar ïa ki, ban pynkdang ïa ki, ban pynkhuid ïa ki. Bad U Jisu u ong ïa ki apostol, peit, phi ki apostol, phi dei ban leh ei ei na ka bynta jong ki. Namar U Jisu u hikai ïa ka pyrthei baroh kawei, da ka dar ngut ki apostol, u lah ban pynkylla ïa ka pyrthei baroh kawei. Lehse ki briew kiba stad ki pyrkhat, U Jisu ha la wan kha ha kane ka pyrthei, u la ïaid ryngkat bad ka dar ngut, u leh aïu? U lah ban pynkylla kumno? U lah ban pyndem kumno? U lah ban pynkylla kaba mut kumno ïa kine ki briew? Bad U Jisu u ong, lada kine ki ka dar ngut ki apostol ki ïatrei lang bad U Jisu ha kawei ka jingmut, ha kawei ka mynsiem, u lah ban leh kam bylla. Da ka dar ngut ki apostol, da san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u lah ban pynkdang ïa ki briew. Bunsien ngi long ki briew ba negative. Kawei ka jingtlot jong ki briew ka long, ngi kloi ban kjit ïa ka negative, ki jaitu bad ngi salia ban peit ïa ka jingbha jong ki briew. Ngi long kiba kind, lada don jingduna mano mano, ngi baroh ngi kloi ban mareh. Wat ïa phi ki khynnah ruh, lada ïohi jingduna jongno jongno, phi kmen ban pynbriang ïa kane, phin mareh sharum shaneng ban ong, phi ïohsngew ba une u la long kumne, kane ka la long kumne, bad ngin sa ïatukana noh kawei ka ïing kawei pa. Ngi don ka jinglong ban lorni. Hynrei lada ngi ïohsngew jingbha jong ki briew, ngi shu set, ngin ym ong ei ei shaphang jong ki. Ngi ïohi une u long uba bha, kane ka long babha, ka la trei shitom, ka la leh bha ïa kiwei, ngim ju ong. Ngim ju ong, ngi khapnap ban ong ïa ka jingbha jong ki briew. Ngi bun mynsiem ban ong shaphang ki jingsniew jong ki briew. Kane ka long ka jinglong kaba pynjot bunsien. We are carriers of negativities. Ngi kit halor jong ngi negativity, ïa ki jingduna jong kiwei. Hynrei ngi jaitu palat, ngi khapnap palat ban kit ïa ki jingbha. Katno ngut na pdeng jong ngi lehse ngi shait ong, oh peit ita i khynnah, uta u khynnah, uta u khynnah samla, kata khynnah samla, uta u longkmie, uta u longkpa, kata ka longkmie, ka bha shibun. Ngi khapnap ban ong. Ngim ju ong. Ngim ju ïaroh ïa kiwei ruh haba ngi ïohi ïa ka jingbha jong kiwei. Hynrei ngi kind bha ban kren tad burom ïa kiwei. Ngi long kum ki shipai ba siat ïa ki nongshun. Kane ka long ka jingma. Hynrei hangne U Jisu u hikai kumno? U Jisu u ong, peit phi ki apostol, ngi don mynta ar tylli ki dohkha, san tylli ki kpu, ngi lah ban leh bha ïa kine ki briew. Ki apostol ki ong, ko Jisu, phi ong kumno, ngi don tang 200 denarii, bad kumno ngin leh tied jingbam ïa kine baroh, ngim lah ban pynkdang, ki peit tang ki jingduna. U Jisu pat u peit ïa ka jingbha, ïa ka bor, ïa ka burom kaban sa mih ynda kine ïatreilang na ka bynta ka kam babha. Baroh ka dar ngut ki apostol ki la pyrkhat sani, kumno ngi lah ban ïatreilang. U Jisu u ong, phi kloi ne em ban ïatreilang? Mynta kumne ngan leh kam bylla ha khmat jong phi. Phi kloi ne em ban wad? Ngan sa trei ma nga, phi shu kohnguh, phi ïatreilang bad nga. Bunsien kaei kaba U Jisu u donkam na ngi? Jingïatreilang jong ngi. Bunsien ngi ong kumno, ani nga duna palat, nga tlot palat, ngam don jingstad, ngam don sap, ngam nang shuh ban leh. Bunsien negative thinking destroys us. Ki jingpyrkhat kaba kjit ïa ka bor jong ngi, ka pynjot pynban ïa ngi. Kaei kaba U Jisu u kwah na ngi iwei pa iwei, ngi dei ban pyrkhat, da kaba ïatreilang bad U Jisu u long ka tlong jong ka jingïeit, nga lah ban leh aïu? Lada nga kloi ban ïatreilang bad U Jisu da kaba ïehnoh ïa ka negativity, ïa ka jingduna, nga lah ban leh kam ba lah. Kane ka long ka jinghikai kaba U Jisu u ai ïa ngi mynta ka sngi. Katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid, puson ïa lade, kaei ka negativity, kaei ka jingduna jong ngi, kaei ka jingsniew jong ngi. Ngi khlaiñ aïu ban leh ïa kiwei? Ngi khlaiñ ban pynthad burom, kren thad burom ïa ki, lorni pyrshah ïa kiwei. Hynrei U Jisu u ong, kren bha ïa kiwei, wad ïa ka jingbha jong kiwei, pyndonkam ïa ka jingbha jong kiwei. Ngan sa kyrkhu haba phi long kiba rah ïa ka khubor babha. Lada phi long kiba kloi ban shim ïa ka jingbha jong kiwei, ngan sa kyrkhu ïa kata ka jinglong jong phi, bad phin sa long kiba roi parum pareng ha ka jingim jong phi. To ngin duwai ba U Jisu un nang wad ïa ngi iwei pa iwei, un lap ïa ngi iwei pa iwei, bad un pynroi ïa ka jingbha mynsiem jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynroi u kpu hapoh jong ngi, pynroi dohkha hapoh jong ngi, pynroi ka jingbha mynsiem jong ngi, bad weng lut noh ïa ka jingsniew na ngi, ba ngin long kiba ïatreilang bad me da ka jingïeit. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Shnong ha shnong. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng bad ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka number jingduwai, ka number 384. Ka number 384. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, ka jingkñia na ka jong phi, na ka jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad Balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang da kaba sbun ko Trai, ngi kyrpad, ïa ki jingtyrwa jong ki paid jong me, ba ïa kata kaba ki phla da ka jingngeit bariewblei kin ïoh ha ki sakramen ba kynja bneng, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar lyngba jong u, kata ka jingïakylliang bakhuid kaba la ai biang ha ngi ïa ka jingim, ka la shai phyrnai da ka burom mynta ka sngi, haba ka ktien jong me ka la shim ïa ka jingtlot jong ngi. Ym tang ba ka jinglong briew ba ïap ka la ïoh pdiang ïa ka burom bymjukut, hynrei da kane ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad da ka jingkmen ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud ba ngin long kiba wad ïa ka jingbha jong kiwei, ba ngin long kiba wad ïa ka jingsbun mynsiem jong kiwei, ba ngin long kiba dap da ka jingïeit jong U Blei, ba ngi ruh ngin leh kam bylla ha ka jingim jong kiwei. Duwai naduh ka dohnud, ko Mynsiem Bakhuid, wan pynkhie im ha nga ïa ka sap ka pong ban leh bha ïa kiwei, ban kren bha ïa kiwei, ban pynshlur ïa kiwei da ka jingbha mynsiem jong ngi. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shim ba ngi bam ïohi u kpuh, bad ngi tieng ha kane ka kurim. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai deng namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. Te kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. Te kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi. Duwai ba U Trai un pynlong ïa ngi baroh kiba wad ïa ka jingbha mynsiem jong kiwei, jingbha jong kiwei ban ïa ki jingsniew. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hynñiewna jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka long ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïeng. Ko Khun langbrot uba kynnoh ki pop ka pyrthei. Ha kmie, u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. A Blei ko Pa, me long ka tlong jong ka jingïeit, me long ka jingïeit, me long ka jingkhuid, me long ka bor, me long ka jingshai. Ngi sngewnguh ïa me A Blei ko Pa, namar me la pan ïa ka jingïeit sha ngi lyngba u Khun jong me. Ko Jisu, u Khun jong ka jingïeit, wan sha ngi, wan sha ka jingim jong ngi. Me la wan ban ai doh bad ka snam ïa ngi namar ka jingïeit. Me la aiti ïa lade namar ka jingïeit. Me la sngewsynei ïa ngi namar me don ka jingïeit. Me ïohi ïa ka jingtharai, me ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi namar me don ka jingïeit. Ko Jisu, pynshlei ïa ngi da ka jingïeit. Lyngba ka bor jong kane ka Eukharist bakhuid, pynshlei ïa baroh kiba shim bynta ïa kane ka Eukharist bakhuid. Da ka jingïeit, da ka jingkoit jingkhiah, da ka jingïeit me nang peit ïa ngi, me nang ïohi ïa ka jingduna jong ngi, ka jingtlot jong ngi. Me nang kyntiew burom ïa ka jingbha mynsiem jong ngi. Pynkhuid ïa ki khmat jong ngi. Pynkhuid ïa ka met ka phad jong ngi. Pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ba ngin dup ïohi ïa kiwei da ka jingïeit. Ba ngin dup trei da ka jingïeit. Ba ngin dup pynshlei ïa kiwei da ka jingïeit. Ba ngin dup ïarap kiwei, ngin dup sngew sngewlem ïa kiwei da ka jingïeit. Ko Jisu, kumba me la sngewlem ïa u paid jong me ban pynkadang ïa ki da u khuid, pynkadang ïa kiwei pa kiwei. Ko Jisu, ngi pang, ngi shitom, ngi tlot, ngi ngop ha ki jingsniew kiba har rukom. Pyllait lut ïa ngi na baroh ki negative thoughts, na baroh ki jingsniew ba don hapoh jong ngi. Haba ngi long ki khun kiba dap da ka jingbha suda, jingbha ha ki khmat, jingbha ha ki shkor jong ngi, jingbha ha ki shyntur jong ngi, jingbha ha ka mynsiem, ïa ka dohnud jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Pynshlei ko Trai ba ngin dup ïoh laitluid na baroh ki jingsniew, na baroh ki jingtlot, na baroh ki jingpang, na baroh ki jingbymbiang jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jingpynshlei jong ka jingïeit, jingpynshlei jong ka jingïeit, jingpynshlei jong ka jingbha mynsiem. Haleluya, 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 haleluya. Pynshlei ngi ko Trai da ka jingïeit jong me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Pynshlei ngi da ka jingkhuid ko Trai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ktah ïa ngi da ka jingïoh bynta jong ngi ha ka sakramen jong me, ngi kyrpad, to pyntreikam ïa ka bor jong ka ha ki dohnud jong ngi, khnang ba lyngba kane ka jingai sngewbha yn pynlong ïa ngi kiba bit ban pdiang ïa ka jingai sngewbha jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. To ngin nang duwai shisien ko Pa jong ngi, ko Blei, ko Maria, ban ïoh jingpynjem ha kaba ngi rai kut ban leh riewblei na une u snem jong u Joseph Bakhuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na phi kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, to nang trei shitom ban ïoh jingpynjem man ka sngi ha une u snem. Kito ki bym pat tip, sngewbha leit peit na ka video ba la pynmih shaphang u snem jong u Joseph Bakhuid. Bad ai kylliang ruh ïa kiwei, pynbriang ïa kane ka jingkordor sha ki hynmen ki para. Don bun ki briew ki bym pat tip ïa kane, sngewbha trei shitom ban share, ban hikai ïa kiwei ruh ïa ka jingkordor jong une u snem jong u Joseph Bakhuid. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 324. Ka namba 324. yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.